Kasngi buram basuk yapi hakani kasngi paskha kabasaw kasngi utrai jong unong ap lang brot babaha kasngi utrai jong kajingkot jong ublay kasngi buram ru jong u Philip bat u Jacob bakhoy kani kasngi ru utrai hakaba mangi ngi duai kerpang Ikitu baro kibadan ne belahap ha kane ke jingpang klam hasatla ke perthai kerpange yekitu kibrang dan hapreng ke jingpang ke jingstom bakin yo na ta ke jingko jingkhia ka bakham kloi u pleita kanda nupta yaki komjuru na ka benta kitu baro kibala leino na kane ke perthai na ka daw jong ne ke jingpang klam Ublayun ay no ki kajing jatay bam jukut hakahima kajungu. Komjuru ngidway kerpange namta ki doktor, ki nurse, ki nong sumar baper ki nong yarap baper haki hospital bat hakarihi setelah keperthai. Menta kasingiru ka ngidway kerpange nakamta baro ki nong sarai jong kabalang. Ukpa bakhoy ki cardinal ki bishop ki lingdo ki reunium kenthei bat senrang ki ngme ki kpa ki katikis ki doktor ki nurse ki nong sumar ki nong hikai ki nong trei balang bat baro ki pai jong blei ki ba mauhi ulakhot yaki balong ki jongu kini kini kesni kaba kerpang kaba blei bar kebalang kalegi kla ai soba hangi ki kon kestan ha kini kesni utrai kaba saw ha kapor paskha lightly ki jing puli kaba mangi laya sngo ha kini kesni utrai paskha kaba saw ni kesni utrai jong unong ap langbrot babha baka singiu try jong ka jingkhot jong blay lightly hini ki jingpli ka mamangi sim kerpang ka baka balangi ka ayangi na ki kam jong ka apostle kalnong ka baar ka khot khat saw laipun reu hadu saw puai ka city baning kong jong Petrus bukhoy kalnong ka baar ka khot arpho hadu arpusan ka gospel jong Yohanes kalnong ka basipo kadkhot iwei hadu sipo bat kabasa kasam arpulai kabakran hangi sapang unong ap langbrot babaha kani kri kasngi ni kani ni kapor kani kani katayo kani kani ka ayam kani kani kibnai baru ni usnam kerpang arpo uba mangi don ha kani ka jingpang klam kabakta sisa ya kapathai baro kawai kabla penting la pensiringi iwai pai wai hanrei blai pat ula ong hi yangi wat tieng nga ai pi unong ap langbrot baba nga ai pi unong sharai baba nga ai pi unong penim ubaba nga ai pi uta balawan chakni perthai pan sait lut yaki pop kisang man sait lut ya ki jingsne jingsme yak jingpang ki jingkhro mo ukai udai utrai Jesus Christ ubalawan changni ke perthai balong ta unong sarai unong ap lambrot yengi ki khon ju ha kane ke perthai baro kawai ko men ko para beje mandagal ke siu utrai ken kaba mangi haban pusan sisa ya ta ka jinglong nong ap langbrot jong utrai Jisu ya ka jinglong nong sarai babha jong utrai Jisu ba komjuru mangiru ni yangi wei pewei u Jisu ula khot balong kom mau balong kom uta u nong ap langbrot babha yangi ki lingdo yangi ki reuniam yangi ki balong ki kme ki kpa kilong ki khon ki ti bar kerpang ki khon hi kristan baro kawai
kaba ujisu ukhat yangi to sharai to sumar to pej to khmi patubot yagnuksa janga namar ngalong kalenti ngalong kajingim ngalong kajing shisha kaba mauhi ukran ha gospel jong uyonis mendagasngi ujisu uong ba manga ngalong kajing kang tede lingba jong ukeng kaba mangi yo ban rung hata kajing kang ni hata kayeng jong kajingim ujisu ulong kajing kang udai tau nong sharai udai tau nong ap mauken ubala ban sablam tiap ngi mauken ubala ubaya ngi ubakit baba ya ka long rieng kamar rieng ka jongi ngim judai ban tieng sha namar ngidon unong ap long brot ubaba hoi kani ka jingpang kabala ka khlam ka ba mangi ong ka kumno kla sar sha ka prathai baro ka wei hanrei ublei ong wat tieng ngadon berpisia tu shania hanga tu yai sa batnya bat tu yai sha baru batnya kawa mangi hi so na ka siti wen kong jong Petrus wang ka jing yai sha kai lambar bor sha ka jing jong komba ujisu la yai sha ha ka jing sha stom ka jing ha ka jing sha sempat ka jing ha ka jing kit jing ya ka ding phna ka bakhia hado karta ha ka jing sha sa nar halum kar bari bat ha ka ba mau ular sya halo kading pna Henry baro wang ngasya ikini baro na kabenta ki khun benriu tiu jisu pan uyai sya sya ikini bar kha jing stom jing ja jing pisa jing ban ulai job sya hakasi ka khaddo ha ka ba ubleyu kupa ubleyu mensi mkhun ula kila pinmi pat yau na kabayap kla penmi pat sya yau na kata ka jingim ka batmai kila ai u ta ka jingim ma mau pat ulawan ai ta ka jingim yaki wei pat ki men ki para jungi te menda ka singiru kare ka singi jong ka jingkhot jong blei komei kupa komen kupara kolok ko jor ma pi ka pangai ki khon samna to skap se yakani ka jingkhot jong blei yang iu blei wei pi wei ula ai ta ka jingkhot ka ba kerpang ka ba mangi ngim dei ban buri yaka ka ba kata ka ba ma blei ula ai kerpang ingi mangim dei ban kentat yaka hari ngin nyokore ka ngin buram yaka ngin priang yaka ni ka jingkhot ka jong blei kumbau jisu wang ngalong unang ap lang berat bobha ula kwa ka ngi ki khon kristan ru mangin pertubo diu mangin long kita ki nong ap lang berat yala ka jong ka yeng ka sem kumba ki kmi ki pa ki dei ban long ban ap shisha ki khon ki ti ban sabran ptiap ki khon ki ti wara preng ka jingsha stom wara peng ka jingjen jar ki bon ha ka ni ka prathai reu jisuang to long ki nong ap lang berat babha ya ka yeng ka sem ya ki khon ki ti pen he pan san ki pen long bri pen man bri ki ptin len ti snang kraw ki wala wat lara don ka por ba pidu jingkerman hare ngim dei ban tieng ujisu udarengkat mensi mukhui udarengkat ka kami breng berkarpang haum dau benai jemang ka mangi kemau ka kami breng berbor kam judu jingkerman ka shania tlilan hau blei kupa bat shisha klai u blei kupa la pendan buram meka tim tau benai jemang ru ka kami breng kong ku khun janga wat jutieng ngadon rengkat berpi ngasen rane pi ngai rap ngakersyane pi ngakrup ngapiam pi hajeng kup kebaya ke janga tingkat agri poru ke bamangi duai kerpang shisha nam taki lengdo nam taki reuniam kentai bat sendrang bakitu boro ki berang persyang ha kani kelenti ban bod yutra jisu ban long ki senran jengu ban ra ya ka khubor ke babha ke jengu ko khun samla tu se ngap ya ka sur ke jong blei u khat u wer ya pisha ban wan ban long ukti kadang ukti kaman ban long tau senran jengu ban rai ko khubo jengu ko khon samla mi se nalade mi nala ka jimut ka jim prakhat jopi wat tieng wan kain ban bod yau jisu ban long ki lingdo ban long ki reuniam hakanu gunu ka seng ka ma pi pi kwa lai ngap ya ka jingkhot jong blei u blei shau khat ya pi man la ka si
ko khon samla la raw blei ru khadi pi phi long kme jalong kparu to bot si kane ka ding khot im ye kane ka jing khot kum long ka kme balong kupa kum long kita ki balong ki blei ha kane ka prathai ba mi khmat yo blei ha kane ka prathai to khon samla shimeng ka kardan jong ka sagmen jingte koremru wat ju tiang wat ju khawai sim chai ka bole ka hoi ka rang jing tan ju sa bon rangem ju de men tiang namo blei hi ul ai ngi ya kane ka jing khot te sai sien ko man ko para ai ba kane ka jing khot jong blei kan yai hem ha ka jing im ka jong pi man lang si ma pi sha pen ngap si sha yu da ka ma pi pule ya ka tin jong blei kombang la ong ha ka si paskha pa pi de ben pule ya ki kam jong ka apostle nanu kal nang ko ning kong hado arpra pi aso kumno ba ke kini ki sngi ba ki apostle ki le ki kam phala kum ni wisngo ki kam phala ba per ka ba u ki apostle ki le ring ba men si mbo khoi kum jur ka me breng ka ya sanran ki kapten lenti ki hado ba ke na job sha ka balang sha ka ya de ka ya scam ka dan hado menta de na kada kadao ba u bleyu kupa u bleyu khon u bleyu men si ma khoi ka kme breng ki reu khoi baro ba ki apostle baro ki sai sha ya ka balang ni dwai shisha ni ka singi na ka bandau kupa bu khoi nam da ki kernel nam da ki lingdo ki bishop nang da baro ki reunion kan thei ba chinrang baro ki nong trei balang ba ki kristani ya savrak ka parthai ba ki nom tiang ba ki nyai shakmat mani lap ya ko khubo ka bobha ka bo jisu hi ula ai ki ai ken ba ni ka singi ka ba kerpang ka bo play ula ai pi to nya portho bo chisha ya u jisu ubadai unong ap lang brot bobha unong sharai bobha wangim judai bantu jingkerman lanono wana bring ka ni ka jingele hang ni ka kham ka bada sa salak partai ngim judai bantu jingkerman namo jisu udan ringkat bani ka kame benengru ka bama uhi ula ai halor lum kalbari lingba uyo anes bakhoj ka don ringkat bani ka sanranengi ka rapingi ka kersyanengi ka ai boringi ka ai mensimengi pakaju ong barbor lek barbor shau khon janga udan ringkat bapi ju e no epi lano ro tongi ni sania shisha ha kane ka jingya lenti ka jongu ringkat butra jisu ha jingya lenti jungi ha kane ka prathai ringkat butra jisu kerpange hunu prai jemang ka malaong podi prai jong kamaria thesti ngadap da jingmen bangadon ha kane ka basilika jong ka maria nong rap kristan ka man kasi ngadwai na ka banta ju pi wei pai wei am ju e ya pi wei man la ka singa tarwa ha ka maria thesti ha ba blei kupa u blei khon u blei men se mo khon ha ka jinga sa den ka maria thesti kindon ringkat bat pi shisha te wat ju tien chania au blei 2 euro sri bkhoj man lagasi ko bokpa bkhoj la karpat yeki pa ju yang jungi baro ban 2 rosri 2 euro sni ban kasi wa kom juru 2 ga jings aging blai baglan pentingan chi sai pi namo jisu hi lowan chagrik prathai ban job yakapop kasang yok so ukrai ban sachi sha yakne ki jingpang khlam nagani prathai lingba ju sai sien kasi buram basuk yepi weipai hakani kasi paskha ka basau hakasi utrai nong up lang brat babha hakani kasi utrai jong ka jingkhot jong blai bo blai shisha unyai prasad mensim haki khon samla baklawan priang ye kani ka jingkhot ka ju da ka jingkemen da ka jing subun da ka jing i baklang ki atir ju hadu ka bakut ka jing im ka jogi ku blai sibun ublay kerku kedoi pi